Walara ki pat nongrap kilami daga mesim ke jikman bada kamat ko pu samhi sikilin kha ba ki jagarap amakal de kapor bat ot ban lum bat ban shok ka ba de nglapai hakilin kha ka ba ke joki de ot yo ka ba andakla sho yo ka ba ilap pan ban bakar ke jing juna ha ke jik penbi yo ka ba mata kasnam dan ke bujiyo khasan arfa bani ya kisam ke beladap ni mata kasnam ki yo duna ya kata sikitan cipun ki daw ba beli atang na ka daw chuka marang idan dugi pa ki daw balay bami ki ba duna mata kasnam Mare bi bakta senam ne ka bam kenyang ka chok pria ka bam liat seloj ne capuk ne madan namar kan ni kini sa lishap jo ki nangrap ka ba nakalyang jang ba lumlang khars imli General Secretary jangka Hills Farmers Union West Coastal District pentunya ki bos sarkar bikin plai kloy ya kapisan ke jingerap ni tekar relief na kamta jongki namara kasnam ke badak bu pradon ke jeng penslam hakam plai ya kapisan jingerap na kamta ki nangrap ki bisalan shop ki bor jangka maryang bat kiwe dia ki bor jangan hadin bang bapi yo man clear dekar kom khar la nekar kom bam tasnam te habdai ba pej men tasnam kadai nam ka ba kinorap ut ba nomor ba kejing duna po jang wes ka hil khaba rap yo bam ta kadai kadaw ban kong kadai kejing lengba ka sin beneng ka ba play ai kam biang ka shit kum juru ha por ba slap ru kam da dikena por ba ku ba kam slap kadar kejing rang juru hak porba slap porba ukba la don kam de kejing rang slap ba kene snam te sakawai ru kejing wanan shop jong pria po jong west kasil disik de ke ba penduk mensim yo no rap di kita ki de ki wei ki benta juru ko jong wan slap porba ngidang lum yo tarah kene snam baladap anika te yo baladap ta ke de ki katu kene ki benta ka ba kum ka naglen jongi ka Hill Farmers kum General Secretary jang west ngak kwa man kerpati ka sarkar ba hakum kani ka por ka sabah ban yarap le mekin norap nomor ba ki norap ki basha shop pria ki lap ha ye ki list leng ba ki snong ki thau ka ba katno ki jot ba katno ki don penthar kum ta leng ba ka relief fund ngi kerpati sarkar ba kan penslam kum ba ka kanom penslam kum ba hakni snam baladap ka penslam ya kata ka jing bu ka jing yarap leng ba ka relief fund ti kum ta nak leng jongi kerpati ya Deputy Commissioner pada berok ki officer jongi ki nong jong ki norap ba le so ba ban yarap kloi kam kloi lembah kene kesnam kenang bagi norap kin yo ya ke jeng mentai kendiat ka kam rep ka ba ka kam syuk ba ka kam lum ka ba kam dei tang bangin rap nam ta ki jeng mentai ki bangi ngi yo nong rei ka rei ru ka wei ka ben pen im ya ka riti ku stur ka jong barim baja hakmat ka pateng ngej ba nak len jongi kum ki para norap ngi kerpat ya ki norep ngem de banduk mensim hawangi duna kai jing lum yo kuba rengi de ban ngi penslur phi ba ngej ba ble in kurku gini pe persnam ngin budu jing kermen dai ngin pen im ngene gariti dustur ba ble labu haka ni gari khasi ba i ki jongi ka nyotrap te bangin ye teng ya ki jing rep kuba walang yu marbun ki jing khulesiba